shnong Mawkhap, West Khasi Hills, kaba hap hapoh ka Hima Jyrngam Sirdarship, ka dei ka shnong kaba don shaphang sepngi na ka shnong Langpih, kiba la leit buhai shnong nyngkong eh da ki briew kiba mih na ka shnong Mawmerang Maharam Syiemship. U nongthoh khubor jong u Mawphor mynta ka sngi Palei, ka 6 tarik u Rymphang, u la hiar sha katei ka shnong ban wad jingtip halor ka jinglong sdang jong ka shnong ka thaw ha katei ka jaka, ha kaba la ïoh ban ïakren bniah bad u Parad Kyrshon Thongni, uba la dap mynta 90 snem ka rta. Utei u Parad u la ïathuh, la leit buhai shnong ha katei ka jaka da ka ïing ka sem jong u Late Bamon Ïawphniaw ryngkat bad ar tylli kiwei pat ki longïing ha u snem ka 956 haduh ka 957. Bad hadien ha u bnai Naiwieng jong u snem ka 966, ka ïing ka sem jong utei u Parad Kyrshon Thongni ryngkat bad saw tylli kiwei pat ki longïing ki la mih na Mawmerang ryngkat ki khun ki kti, ki da kit ruh ïa ki tum ki tam bad ïaid da ka kjat haduh ban da poi ha ka shnong Mawkadiang, kaba don shaphang sepngi na Nongstoiñ, bad ki la sah shi miet. Ha ka sngi kaba bud ki la mih biang na Mawkadiang da ka kjat haduh Mawkhap. U la ïathuh ruh ba haba ki la poi ma ki, ki la don baroh phra tylli ki longïing, hynrei hadien katto katne snem ar tylli ki longïing ki la leit phai pat sha Mawmerang bad ki la sah sa tang hynriew ïing. Em katno ba phi i wan sdang chnong nyngkong ne? Phi. Nong tat e nong wan phi. Phi di ko 1966. 66. Te ha por ba i wan phi ne, ki la en chung pat en re ne jaka ne? En te la chung. La chung ki biai man la i wan chwa ïa phi. I wan chwa ki nanta ko na ba du en rat te tu rat. Tau ko Chan ko Chan Bor. Ku kon men ko na ba. Nanta ta ko do. Ta kharong to. Yo, ja ja to to mas mai tang. Chong kharong to. Nanta ta ko chip. Kharong to chong ta ja chla. Ita ka la chung. Te ka chnong phi mo la kano ka jaka te ka ngi ma maram chnong aya. Mawmerang. Mawmerang. Ta kita ki ma la i wan nyngkong baroh ki mo la Mawmerang. Ta ko chan de mo la Mawmerang. Ta Mawmerang. Ko do de la Nonglang. Nonglang Maram. Nonglang Mawkyrwat. Ta ko chip ko long Mawrap. Ta. Te ha por phi i wan chnong phi hanei ka mut ba phi mo la Mawmerang phi sah miet hano se? Ha Mawkadiang. Ha Mawkadiang. Ka mut la Mawkadiang phi mo shi sngi phi lar ne. Bad khon bad ksu bad tum bad tam. Te ha por ba i wan phi hanei ka mut ba ki kiew ki hat phi chait ki en kiew hano haba nga tharai ba chnong thaw pat en re de. Tal siew la Byrhat. La Byrhat. Ha him ki ong. Te kiew Assam. Baroh ki ong kam ro di tal ti. Ki Nongstoiñ pat kiew re tharai te por. Pat en re. Pat en re. Ta ka mut phi da dih kiew ha Byrhat ka mut phi hap dih da kjat beit mo. Kjat. Te ki tiar ki tar phi ki da bru ne ki da bru. Da bru. Man la bru bad ka thik sendang. Kat man dih kiew. Ta snem katno phi sdang ban choh trei choh ktah ha phi wan ne jaka? Ha snem 1967. 67. Da ka nan la ka long ha por ba sdang trei sdang ktah phi pa ita kane jaka ka dei ka jaka ka bu sei soh ne ka jaka ki jong thung tep ki man bha. Lada ngi nujor la pon sa ka jaka ka sei soh. Ki jait jong thung ïa kiba phi shait ïa thung hangne jaka. Kba, Riewhadem, kiba nang, kiba kham khmat, Phandy, Chru, Phankaro. Dei ta kiba kham khmat, kiba kham khmat. Ta da hynne juk kata da ki la ïa beh thung ïa une ïa u, ïa u pat. Kata te u kamai ïa, da hynne snem katno, katno snem re dang ka la khlaiñ u sying. Sying, ha. Dei ka khyndew jong ka hima, hima ne khyndew raij ne khyndew shimet. Ka dang da apply phi de sordar, sordar hima ne, sordar hima ong ka jaka ka raij. Diang ka chong chini ong ka raij. Ta. U dei u sordar jong ka hima ïa wa. Hima Jyrngam. Jyrngam. Ta ka mut haba phi shong ne mut phi hap pan ïong bit la u sordar hima Jyrngam. Lada khlem ïong bit la shong slam. Oh. Ka mut kane jaka baroh ka hap ha hima Jyrngam de re. Ta mynshuwa kane ka khyndew mawsngi ki ong ka dei khyndew ïa knieh, ïa knieh, ki ïa knieh biang peit. Kan. Kane khyndew mawsngi, nga kan thikna re. Oh.